Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka sarkar jela kala penmi ia ka jingpen mena ba on tau ia ka expert committee ka ban pej bat bishar benia halor ka reservation policy. U chairperson bat kid khot jongani ka committee kindai ke bala tip bat shempang shapang ka constitutional law ka economics, sociology, ka demographic studies bat kiwei pat kibenta ya ka ba ka sarkar kan sapen bena kham hadin. Kani ka expert committee kan bishar benia halor ka reservation policy da ka basot lang ya ka jing ai jing mut nang ki pai ba nong shong shnong bat kan leit ru ban ngap ya ka sur ki pai ba hakeleng ki benta jong ka jela. Hadin bala yo ya ka jing tho na ka sarkar uba Arden Miller basayo moit ularai ban sange no ya ka jing shong sha tngan jong u. Kum kadak jong ka jing sange ya ka jing sha tngan I kurim jong uba Arden ila pentian Argentine ka bam ya u hakmat ki pai ba babun ki balai lum ha parking lot jong ka additional secretariat. Shua ban sange ya ka jing sha tngan uba Arden ula pule hakmat ki pai ba ya ka shiti ka ba ula yo na ka sarkar ka bala pentip ba ka sarkar kala thau ya ka expert committee ban bishar benia halor ka reservation policy. Marsin yo jing tip ba ka sarkar kadang beteng biang ya ka jing ra tiar na maternity and child hospital Nongstoin ki seng bhalang ba pher ki badon ha West Khasi Hills district wood kila hair siya kani ka jaka ban pensange. Ka DM and HO jong ka West Khasi Hills district ka Dr. S.A. Lingdo ru kala 1 poi hakani ka jaka bar hadien bala ya keren bat ki seng bhalang kala pensange no shwa ya kani ka jing ra tiar. Kajingnya kan art haga jela Manipur hadu mentaro kadang yai beteng. Laingot ki pulet kila mensau haga jingnya siat bat kila no kuki kepala jah Bishnupur district jongga Manipur. Kajingnya siat kala jah ha tengjeng haga shiteng senia jongga laifu terik ujemang arjar arfulai. Ya ki pulet ki bon mensau lapen kit no syaka hospital kepadon hanong ba Imphal. Kala dan ru kajingnya siat kepajur ha chanung kepadon ha East Imphal district. Nre haduk menta 4 yo jing tip ke babnia laki don ne em ki ba mensau. Laingut kilayap bat shifhongut kila mensau ha kejing ye ther ting e ka Russia hanong ba Kiev jong ka Ukraine. Na ki laingut ki bayap arngut ki dei ki khenarit ki badang hapo ka khatlais nem karta. Kumba kalong menta ki bor sarkar jong ka Ukraine kila sedang ban penken riak no ya ki khenarit na gani kanong ba ban lejbu sya ki jaka bakam sngai namar ba ka thma kala jur palat. Hakatop ka banungkong gidon lais pangut ki khna ki bala penken ria no sha Veronic katba 6000 ngut AA on penken ria hakeleng ki jaka ki bakham jem ka thma. Wat hadin sausnem ka met yap jong ka sister Wilhelmina Lancaster kampat pot bat ka danglong hi kumju kumbalong hagipor bala tep yaka. Lalap yakani haka khat pratarik ujemang arjar arpulai haka por bakilek klong biang ya kemet yap jongka na jakatep bantep syakawai pat ke jaka kebalangit bahkan dei ke jaka jakthait ke basyongne. Marsinyo jingtip ya katei ke khubor ki riungait jongka balang Catholic kilalet syaka convent jongka Benedictine sisters banwan pet ya katei ki jingja ke bapla. Ukena ubana India henrei ubala syong lasa ha Missouri ula job ya khususnam jongga Regeneron Young Scientist Award bat ula yo ya kesong pisa ka bahadu $100,000. Uni udai u Southwick Kanan uba pule ha David H. Hickman High School ka badan ha Columbia. Kani kadai ka sin ka baar baki kena ki bana India ki job ya kani ka khusnam ka bahe. Mensyam senemru ubayo ya gani ka khusnam udai Rishan Jain ubasa ha Portland. Begitu gilong ki khubor hakimat kimat. Kublai.